ngin page mentaj pangka kitab jong Daniel kolong kabar kedkhot ningkong ter kena bagian sang tu syapang kajing batai jong Daniel ya kajing phohsniew jong Syiem Nebukhadnessar ina page menta haka Bible te kani kajing batai kalong direct na ka Bible kena bagian sang tu dengan senang ningkong kedkhot ka ningkong ter te haka snem kabar kajing synshar jong Syiem Nebukhadnessar ulo phohsniew kajing phohsniew bat lapun slai kam sem jong bat kajing thiagala duno na u Onda kum tahu Syiem mula hukum ban khot kita ki ustad bar kita ki nong le bertang bar kita ki nong khenik suj bar kita ki khaldi ban thu hau Syiem ya kajing phohsniew jong u kum ta kle wan apo bar kle yeng hak madu Syiem bat Syiem mula ong haki ngala phohsniew kajing phohsniew bar pun slai ka sem jonga ban tip ya kajing phohsniew onda kum ta kita ki khaldi kla ken hau Syiem hak ka tin surya ku Syiem to im halagerta tu ya thu halaki syakri ya kajing phohsniew tingin sapan I ya kajing batai Syiem mulai tu badul ong haki kaldi kalau jano nanga lada pempente phanga ya kata kajing phohsniew berkajing batai jongka ban ordling calling kaya pi ban penlong cenderum ya kajing jong pi kane kajing ong jong Syiem haki te kiri start kamut lada kimla ban batai kamut Syiem ban ordling calling kaya kita kiri start badul ong biang kumne henry lada pen I ya kata kajing phohsniew berkajing batai jongka penyo nanga ya kajing ai ka biskit berkeburom ka khraw namar kata pen I hanga ya kata kajing phohsniew berkajing batai jongka te hangni Syiem ula ong ba lada phila ban batai ya kata kajing phohsniew jonga lene pen I te ngan sai pi ka biskit lene ka burom ka khraw u ong ha kita kiru start namar bakini kiru start kimla ban ya thu ya kata kajing phohsniew jong Syiem bat kila ong biang kumne kila ya thu kaba arsin bat kila ong to Syiem unya thu haki syakri ya kajing phohsniew ngin pen I ya kajing batai Syiem ula ya thu badul ong ngatip ba phish penlut kaya kapor na ba phiu I ba kata kala jano nanga ong Syiem ha kita kiru start naman kani kada Syiem ula ong ha kita kiru start henry lada pempente phanga ya kata kajing phohsniew don tang kawei ka hukum ya phi namar phila khre ya ka tin lamler bat ka bashkor ban kren ha khamar jonga tadon dalapan kala ya kapor namar kata to ong hanga ya kata kajing phohsniew bat ngan tip ba phinang ban pen I hanga ya kata kajing batai jongka hangni Syiem ong ba don satangga wei ka hukum ya phi lada phemla ban batai ya kata kajing phohsniew namar ba phila khre ya ka ban skor bat kini kiru start kila ong gumne hau Syiem namar ba kim tip ban ya thu kini ki khaldi kila ya thu hakmadu Syiem bat kila ong om don briew haga khandeu bala ban pen I ya kani ka kamu Syiem namar om don Syiem lemne ukon rat lemne unong synshar u bala pan ya ka ba kum kani na uno start lane unong le bertong lane u khaldi te haning sutu pa kini kiru start kila ong hau Syiem kumne bat kini kiru start kila ong biang hau Syiem kumne bat kalong ka bom jidon ka ba Syiem upan bat jidon uno bala ban pen I ya ka hakmat Syiem handai tang kita ki Blei kiba ka jika syong jongki kamlong lem bat ka do hane kristal kil ong ba onom don uno bala ban pen I ya kani ka kamu Syiem handai tang kita ki Blei ya ka ba ka jika syong jongki kamlong lem bat ki briew kemut bat ka do namar bakini kiru start kimla ban batai kata kajing phohsniew jong Syiem namar kani kadau Syiem mula sebitar lep bat ula hukum ban pendu no yaki kiru start jong kari Babilon kum ta ka hukum klamino ban penyap ya kita kiru start ti kla lejwat U Daniel bat kilok jong uru ban penyap no yaki handai U Daniel khlem don haga ta kapor hakmat jong Syiem handai ula don haga wei bat kejaka namar ba U Daniel udai uru start bat kilawat no ban penyap no ya uru te haba kini ki rang ba spy jong Syiem kelamin ban panyap ya kita kiru start jong ka Babilon handrai haba ole akan duk padu Daniel onda kum ta Daniel ula ong haga jing berkhar berkajing start jong u hau ne rong ba spy jong unong Syiem u bala mi no ban panyap ya kita kiru start jong ka Babilon ulia thu badul ong hau ne rong ba spy jong Syiem Nebukhadnessar bad ula kali balai ka hukum kalong ka bakarki kata na Syiem onda kum ta ne rong ba spy ula pente phau Daniel syapang kata te U Daniel ula lai sepo bat ula kerpat ya Syiem ba un bu ya u kemud bu por ba un penyap no ya u te un sapen I ya Syiem ya kata kajing batai syapang kata kajing phohsniew jong u te hadin ba U Daniel ula kerpat ban bu ya u te unda gumta U Daniel ula lai syeng bat ula pentip ya kata hau Hananaya hau Mishael bat hau Asaria kilok jong u bakin kerpat ya kajing sin na U Blei ka beneng syapang kani kajing buri ba U Daniel berkilok jong o kenom yap lem bat kita ki wei pat kiru start jong ka Babilon
Hadin ba Daniel pat kilok jong u kilak terpat U Blei unda kum ta lapan pau ya kata jing buri ha Daniel ha jing phohsniew menmet unda kum ta Daniel la kur khu ya U Blei ka peneng Daniel ya thu padula ong long bla kur khu ya ka kerteng jong U Blei hala kerta namar ka jing star ber ka bor jong u kilong ki jong u bar hadin ba U Blei lapan pau ha Daniel chipang kata ka jing phohsniew jong Syiem badu Daniel la ong kum ne badu lapan kelama u ya ka por badi ka ayom badu lapan do ya ki Syiem badu thung ya ki Syiem badu ai ka jing start ha ki ba start bar ka jing tip ha ki badon ka jing sempang upan pau ya ki ba jiliu ki ba ri badu tip ayu don ha ka jing dum bar ka jing sai ka shong salem pat u badu Daniel ula ong biang kumne ngangu ya me bat yaro ya me a me U Blei pa jonga upal ai hanga ka jing start bat ka bor badu ba pentip hanga menta ya ka bangi lapan name namar mela pentip hangi ya gani ka kamu Syiem hadin ba U Blei lapan pau Daniel chipang kata ka jing phohsniew jong ne Syiem namar kata Daniel ula lei chepo uni urang ba sipai ya ubala thung ban penyap ya kita kiri ustad jong ka Babilon ula lei pat ula ong ha hukum ni wat pendu ya kita kiri ustad jong ka ri Babilon tu ya lam yang mihkhmat Syiem bat ngan peni hau Syiem ya kata ka jing batai siapang kata ka jing phohsniew jong Syiem onda kum ta uni urang ba sipai jong Syiem jong ka Babilon ulawan lam ya Daniel da ka bakerki mihkhmat Syiem bat ula ong ha hukum ni ngala Syiem ya briew na ki khun ka jing long marau jong ki Juda ban pentip hau Syiem ya kata ka jing batai siapang ka ba Syiem phohsniew badu Syiem lihat thu badu la ong ha Daniel ba kerteng pyrthei synshar melawan pentip hanga ya kata ka jing phohsniew ya ka bangalayo bada ka jing batai de ula ong ha Daniel badu Daniel lihat thu mihkhmat Syiem badu la ong gumne don kiru start lem ne kinong le bertong lem ne kinong le mentor lem ne kinong kren shwar ki balaban peni hau Syiem ya kata ka jing buri ya ka bau Syiem ula kwa bante te haning su thu bau Daniel ong ya Syiem kumta badu Daniel la ya thu hau Syiem badu ong gumne handai dan U Blei ha beneng upapan pau ya ka jing buri badu ba pentip ya Nebukhadnessar Syiem ya ka ai ka ban saja long ha ki singi ba khadu ka jing phohsniew jong me bat ki jing itu pau ka khli jong me hala ka jing yuthie ki long kini ong Daniel hau Syiem te hang ne phiu ba ka ne ka jing phohsniew jong ne Syiem kan ja wat haduh ki singi ba khadu ru ong ka Bible teng hang ne de ban sang thu badu Daniel la ong biang hau Syiem kom ne siapang jong me ko Syiem ka jing berkhat jong me kilamino ha ka jing mut jong me ha ka jing thie jong me ka ai ka ban saja hadin ka ne bat uta uba pan pau ya ka jing buri wala pentip ha me ka ai ka ban saja te hang ne de U Blei uba pan pau hau Syiem Nebukhadnessar la ne uba pentip ya ka ai ka ban saja hadin ka ne bat ling ba ka jing batai jong Daniel ya ka ba U Blei ula pan pau hau tingin pe chaka Bible Kumno ka ja la ne ka ai ka ban saja hadin badu Daniel ula ong biang kumne hendroi siapang jonga chim la pan pau ya ka ne ka jing buri yanga namar ba ngadon ka jing start kham tam ya no baroh uba hendroi khnang ban pentip ya kata ka jing batai ya Syiem bat ba me mentip ya ki jing berkhat ka nut jong me badu Daniel la ong biang kumne hau Syiem me ko Syiem meleu bat hakmi ka U Blei ka khraw kani ka U Blei ka bala long ka ba he bat kaba ka jing ting san jong ka ba itana tam kala yeng mihkhmat jong me bat ka dur jong ka kala long ka ba shirkhei badu Daniel lihat thu ya kani hau Syiem siapang kani ka U Blei ka khli jong ka long da ka siar benala ka shadem bat ki sangti jong ka long da ka rupa ka khpo bat ki libong jong ka da karnong ki kijat jong ka bat da ka nar ki slakijat jong ka bynta da ka nar bat bynta da ka devertha ti hangning yu ba kani ka jing dur ka long pet kat kum ka Bible ka klik sia karpa karnong ka nar bat ka devertha ti kani ka long ha ka pharsi ling ba ka jingïathuhlypa bat kani ka theo yano ina pe ka Bible namar ka Bible hi ki athu badu Daniel ula ong hau Syiem kumne meleu tat ndala khraw da ka ti ya wei mau ubala sho ya kata ka U Blei na ki slak ja jong ka ki bala long da ka nar bat ka devertha bat ula pan lawet ya ki te hang ne Daniel ru ong hau Syiem ba meleu ya uta wei mau uba da ka ti ubala pan lawet ya kani ka U Blei thau hapo ki slak ja jong ka ki balong da ka nar ba ka devertha hang ne Syiem Nebukhadnessar lo yo ha ka jing phohsniew wat haduh ka bakut ka jing penjot ya kini ka dur Blei thau te ka murayu ina pe ka Bible hang ne ka teng biang ona kum tau Daniel ya thu biang hau Syiem kum ne la pan wet lang ya ka nar ya ka devertha ya ka ronong ya ka rupa ya ka ksier
bat kala long ko mustaj haga kentem kaba haga poliur bat kal air kala kitno yaki kat ba shim la syam jakashu yaki te utau umau ubala syo ya kata U Blei ula kala long ulum uba khraw padula tap ya ka kandel baroh te de manu uni umau ba syo ya kini U Blei padula kala long ko ulum uba khraw kala syo ya kini U Blei kolong dekanar kada berta karnong kerupa berkesier ina peja ka Bible hi tu badu Daniel lo ong biang Syiem kumne kane kalong kata ka jingphohsniew pat ngïathuhlypa ya ka jing batai jongka hakhamar Syiem me ko Syiem mela long Syiem ki Syiem ha uba U Blei ka beneng ula ai ka Hima ka por bat ka jing khlaň bat ka burom bat kat ha ke ba syong ki khun benreu ula ai ha ka kti jong me ya ki marat khraw bat ki sim beneng bat ula bu ya me ban synshar halor jong ki baroh melong kata ka klik siar te hangni u Daniel ong Syiem Nebukhadnessar melong mame kata ka klik siar te ha ka to ka jingphohsniew ya ka to ka U Blei thau ngi ha ka bani kong kalong ka klik siar te ka bamut ngitip mentaba ka de ka Hima Babilon klik siar ha ka jing synshar jong Syiem Nebukhadnessar te ngi de ban kan mau ba ka Hima Babilon ka de ka klik siar komba ka Bible ka ong te ka bani kong te hangni u Daniel lo ong biang Syiem haden jong me kan mi sa ka wei pat ka Hima ka ba khampo ya me kamut khampo ya ka Hima Babilon bat ka Hima ayu kata ngin sa peja ka Bible badu ong biang sa ka wei pat ka Hima ka balai da karnong bat kan synshar halu ka khandau baroh te ka Hima ayu kata ka badai da karnong ngin sa peja hadin bat saka basau ka Hima kan long ka ba khlaň kat kanar te ka Hima ayu kata ngin sa peja hadin kane ka Hima ka long ka ba khlaň kumba kanar kan penluet pat kan jobi ke baroh bat kumta kan teliat ke baroh karu kan penluet bat kan teliat te kani ka Hima ka basau ka long ka ba khlaň kat kanar ka Bible ka ong badu Daniel lo ong biang Syiem kumne bat kumba mele ya ki slak jat bat ki semri kejat si bynta daka dawr thau nong thau kheu bat si bynta daka nar karu kan long ka Hima ka bala paj hendai kan don haka ka bornar kumba mele ya kata ka nar balaya khle bat ka dawr tha pa kti namar hangne ka de ha ka jingphohsniew jong Syiem Nebukhadnessar ya ka balayu haduh ka de ka Hima ka basau ka Hima ka badai daka nar ba ka da bertha bat kane ulayu haduh ki slaka jat jongka ki balaya khle lang daka nar ba ka da bertha bat ulayu haduh ka jinga paj jong kane ka Hima bat ulayu ka jing khlaň bor jong ne ka Hima kane ka Hima ka don ka bor nar bat ka balaya khle lang bat ka da bertha kti u Daniel ngïathuhlypa Syiem tengi de ban kan mau ba kanar ba ka da bertha ka de ka Hima ka basau kumba ka Bible ka da ngïathuhlypa mihkhmat bat hangni pat u Daniel lo ong biang kumne bat kumba ki semre ka jat ki long si bynta da kanar bat si bynta ka da bertha kumta ka Hima ru kan long si bynta ka ba khlaň bat si bynta ka ba shroň kamut hadin ka jinga phia ka jinga pra jong ka ne ka Hima ka basau kin don ki Hima ki ba khlaň bat kin don ki Hima ki ba talot bat hangneru u Daniel lo ong biang Syiem Nebukhadnessar bat kumba mele ya kanar ba ya khle bat ka da bertha bakti kin ya pen khle ya de badu sampai ki briew hendrei kinom ya daj lang kumba kanar ru kam ya daj bat ka da bertha te ban sung thu te mentang ne pej ha ka ni ka U Blei thau ya ka ba ne Syiem Nebukhadnessar lo phohsniew te ha ka ni ka dur kala don ka klik siar te ngitip ya kata ka klik siar ga de ka Hima Babilon kumba ka Bible hi ki thu bat uang pa haden jong me u Daniel uang kan wan sa ka wei pat ka Hima ka ba khampo te kata ka de ka Hima ka badai da ka rupa te kata ka de ka Hima medo pat persia ngila ban la pha kitab jong Daniel ko nong ba pra bat uang pa sa ka wei pat ka balai kata ka de ka Hima da ka renong te kata ka de ka Hima Greek bat ka don hak lonong ka ba pra bat uang sa ka wei pat ka Hima ka basau kata ka Hima ka ba khlaň kat kanar te kata ka de ka Hima pagan Rome te kini ru ki don ha ka Bible ha kitab ka ba thamai la ban syam ya ka Rome ya ka ba ka sadik pna yu Jisu te na preng kini ki sautli ki Hima ka Bible ka khlem tu bni chpang kini ki laitli ki Hima chpang ka jinglong jong ki hende ha kene ka Hima ka basau pat ka yathu bnia pat ka yathu chpang ka jinglong jong ki chpang ka por jong ki chpang ka jinga pat ka jinga pra jong ki chpang ka jing synshar jong ki bat chpang ka jinglong jong ki ka Bible ka yathu lut chpang ka jinglong jong kene ka Hima ka basau kumno ka long kumno ka synshar kumno ka ya ka history
Te laring lej pulih kitab jong Daniel kolong ke baar bat kolong ke phohsniew ngila basau thu. Bat hang ning sau thu ba kene ka pagan drum kal ka Hima ke basau bat ka jingpra jong ka ha kene ka snem saus pa nyu pun briew edi. Bat kilami haduh jingphohsniew ki Hima. Te la pandep ken ya kata ka jingong ko ba ka Bible ka ong ba ka de ka Hima ka ba paj bat ka ba pra. Te kan ni ka Hima kan synshar haduh ka bakut ko ba ka Bible ka ong. Te ka Bible ke tu ne ba hadin ka jinga pa jong ka rom kin sadon ki Hima ke ba klan bat ki ba telot. Te u ba klan menta ban synshar ka rom u dei u pepal rom le ngla ban ong u pepasi le ngla ban ong u puff. Henry kiwi bat ki ba telot ki don lang haka henry u ba klan u dei u puff le u pepasi. Te u ne u pepasi un synshar haduh ka bakut ko ba ka Bible ka ong. Te hang ne u Daniel ya thu biang. Te ha kis ngi jong kita kis U Blei ka peneng un penyeng ya ka Hima ya ka ban om pendu lanu lanoru lemne unum ino ya ka jing synshar jong ka ha kawei pat ka jaj penreu andai kan penwet bat kan bamdu ya kini ki Hima baroh bat kan yai sa bom jukut. Te hang ne ka dai syapang ka jingïathuhlypa syapang ka Hima jong u Jesus Christ. Te ha kita kis ngi jong kita kisim U Blei ka peneng un penyeng ya ka Hima ya ka ban om pendu no lano lemne ino ya ka jing synshar akiwe par ki jaj penreu henry u Jesus Christ hi un synshar bat kan ka Hima ya ka ba U Blei la penyeng kan ka Hima kan penlewet bat kan bamdu ya kini ki Hima jong ka pyrthei baroh bat kan ka Hima jong u Jesus Christ kan sa pom jukut. Te kan ka Hima ya ka ba U Blei ula penyeng kan sa pom jukut ban kan bamdu ya kini kiwe par ki Hima baroh jong ka pyrthei. Namar hang ni phiu I ba u Daniel ula ong haus im kat kumpa meleu I ba la khraw ya tu mau na ulum om dagakti ba la penwet ya kan nar ya karnong ya ka pyrthei ya ka rupa pa ka ksiar. U Blei ba khraw la pentip ya usim ya ka ke ban saja hadin kene. Te ka jing phohsniew kalong ka ba synshar bat ka jing batai jong ka kalong ka ba khlem. Namar hang ni hagni jing phohsniew jong ne Syiem Nebukhadnessar ul phohsniew ya ka ban saja wat haduh kisi ki ba khatduh bat ulayu I kini ki ke ban saja hadin. Te hang ni Syiem ulayu I wat haduh ka jing penjot ya kini ka nar lapan luet ka nar ngitip ha ka Bible ko ang ba ka dai ka Hima ka basau ka dai ka Hima rom bat un penjot ya ka renong ka dai ka Hima Greek bat un penjot ru ya kini ka rupa ka dai ka Midi bat Persia bat un penjadu ya kene ka ksiar ka dai ka Hima Babilon bat U Blei la pente bigini house aim ya ke ban saja hadin kene naman hani so thu ba uni Syiem le I wat haduh ka jing penjot ya kene ka Hima ka basau menta kene ka jing synshar jong kene ka ba ka Hima ka basau ka ya khlem bar ka jing synshar jong kene ka Greek ka jing synshar jong ka Midi Persia bar ka jing synshar jong ka Babilon namar kene ka Bible ka ong ba ka rom ka dai ka mystery Babilon marbalei ka jing synshar jong ka jing le jong ka bat ka jing long jong ka thik kumba la ong ka Bible ha kitab jing pynpaw khatlai khatduh pynpra la rapla lej pule la rapi so thu namar hani ka jingïathuhlypa kalong haduh kisngi ki ba haduh. Te hani ang try piso thu ya ka ba u ni Syiem ulayu I ha ka jing phohsniew ha ka jing batai jong u Daniel. Te hadin ba u Daniel ada batai ya kata ka jing phohsniew jong Syiem bat unda kumta u Syiem Nebukhadnessar ula demngon la ka mihkhmat bat ula mane ya u Daniel bat ula hukum bakin ai ka jing kenye ai ngu bat ka jing ubi ha u Syiem ula thu ha u Daniel bat ula ong da ka ba shisha U Blei jong phi ulong U Blei ki Blei bat u try ki Syiem bat u nong pynpaw ya ki jing buri na ba melala ban pynpaw ya kane ka jing buri u ong Syiem ha u Daniel. Namar ba u Daniel ula la ban ya thu ban batai ya ka jing phohsniew jong Syiem unda kum tau Syiem ula kan tu nam u Daniel bat ula ai bun ki jing ai ki khraw ya u bat ula thung ya u ban synshar halor kata ka snat baroh jong ka Babilon ban long u nong synshar rang ba halor ki rustat baroh jong ka Babilon. Te ha ka record ka ba khatduh te u Daniel ula karpat u Syiem bat ula bu ya u Shadrach u Meshach bat u Abednego bat halor ki kam snat jong ka Babilon ndrai u Daniel ula syong ha ka khatduh u Syiem te prolog kene kalong ka jing pule ya ka wei pa ka record Bible ha kal nong ka ba kitab jong Daniel te la don na pa jong pi ki bom sang thu te
sa khot kapat ya ha utrai ba U Blei jong pi ban pynpaw yak e ka balaburi namar kane kadai ka jingïathuhlypa leng ba ka jing phohsniew ha kini ki Hima kini gede spangka Hima kane ka bateng mat ka lanong ka ba new kitab jong Daniel te perlu kan try pi so thu te la da pem so thu sa lek pule pha ya kini kana ba fin so thu ha ka jing pynpaw jong Blei namar khlem ngin namla ban so thu la da U Blei unum pynpaw kumba ula pynpaw ha Daniel te perlu ka Blei si boni pi ka pe jeng ne ka video te insa siapa sa koi pergi video ha kawei ka por